Aingut kinong shnong jong kashnong umrit Hariboy district kila syapen kitten bat syapen jak buram halor ka jingkeno bakila le snio bat aik suit yakawai kalong yeng hakate kashnong kitai kila aingut kibala syapen jak buram ta ka ba syapen teng tin halor ka jingkeno bakila don kti pan lek suit yakawai kalong yeng latip keteng kum kakong dilin nong plang kakong shidalin nong plang bat uba hayin sokwai na kashnong kador belakan no ru badai ma u ubala le yakakam snio pan le snio yakate kalong yeng kumbala yo alum jingtip na urang ba shnong kate kashnong uba epnas tangkiu ulaya thu ba yakani ka jingja kalas dang tang nakakam tu dieng bala kenno ba kate kalong yeng jong kakong dilin nong plang bat kakong shidalin nong plang kila lek tu dieng nakaklau jong kakong shuti nong plang ulaya thu ru ba nakate kakam kenno tu dieng nakaklau jong kakong shuti nong plang kalami ka jing yakan at hapadeng kite kilong yeng tat hadu bala poi uput ba kalong yeng jong kakong dilin nong plang bat kakong shidalin nong plang kila pha le sniu bat pha aik suit kalong yeng jong kakong shuti nong plang hau ba hayin sok kwai da ka balik tep peleng hadian ka jing tip ka batik na ya kate ka kam ka bakile bat hadian ka jing tokit jong ki bor shnong kakong dilin nong plang bat kakong shidalin nong plang kila pla bakila le ya kate ka kam bat lek pin iru ya kate ka jaka ka bakile tep peleng dei halor ka ni ka nong rim nakaliang ki bor shnong kila pendeng tin ya kite kila ngot kum ka jing pin e ngiu bat pin e daw ya ka shnong bat kate ka long yeng bat manaru ikipat ba bakim dei ban shyo la ni pin man saw ya kite ki ba sha kan no bat kim dei ban shim ya ka an hakikti la jong Penlay itu armut gitu.